tahang ni ru hapok kali ni siak ru kalakang ban ai jat light no nakajat jong kakur ka jong pi te gadon pada kalenti hang ni ba ki ong ha section KR change of name kur jat oklan no person unu breu kamut khasi umla ban pakala ya ka kur ka jat lani ka kerteng ka jong u bat chim pada dakanu ka jat khasi krekur klem dah buat i kendon ni cuba don beriau bakuak ban pengkelajai uhap ban lek cara show registration authority benong akuak ban pengkelai kajat jonga uhap ban pedi kidau iba biak lani ukuak ban ong ba ki khon ki jonga kidi ban aijat ya yo ban aijat cha uhap ban lek hakmat u registration authority ban un bisharu registration authority kata lada biang un ai ladam biang lada kaya persya ya kendon kamtam ya ka ki kendon bat ki riti ki dustor jong kajai bandriu ajak kemi ke jongi te un hak ban reject kata te kani ka ya hak bat katu ka bagi ong baginya ajak kepa hendai kata ka ajak kepa kamdon kani ka ajak mereka badan ni ngaku aban ong bagi tu hi balale kani kila banyak kilong kini tu ya kakur kajai kila ban bat kimburam syu iki ya kayeng ka baki songka bat kadi ka ba kadi ka ba kata jor mdai tam kata jor kala dai ka jeng hartma ya gariti ke dustur ke jong ti dangman hakani ru ngaya keren bat bun kikur nomor ngadon haga ngadi udukot jong sejuk di lamba akur tengah keren ki babun ki lamba akur ki bah kalen sodong kali kim ya hap ya kata banyak ajat no syakite ki mereka ti kam tambah ke kadon ga kur syangoi seim ke bawani keduk yang aman kan ni ti kila ong dak ba syahing ni ki asyong ni kamera office jong ai ki ong ba erwin suntenat ba pisang ban kali kini ni kikur bat ngiwan ni mantaka sing ban itu ipiba ngimsya baginu ni khon kha ki jong kin ai da kajat samoi sim kumjoro ki nyauta kumjoro ki bai kur ki bangala kelima kim don ka yu u acting daloi jong ka hima sutengah udai presiden ni kur ki jong uwan ya kendu inga kani ketia ula dep u ong ka ju ong ngimsya wong kamla bandong ba ki ngin sya bagi khon kha ki jongi kin ai jai mai kha wong hang ta kum no minya khang ya ngin ya khang ya kasang kama ka jing bakra ka jong kha ka jong no ani ka ya jong kurim ka jong ayu te ngong to ka biang kata ti ngatrai hakini kisgi kandon hi ka ayu pe ha ka mandi kandon ka to ka jing ya kendu ba la khot ka hasil Sultan Masjid Council ngan ngaruh ngahap hiban lek wala ngam pada klaim bahai ngadu bagi puak yang ngaruh ki puak yang kene kejap jonga bagi tap nar kene khosil hendai ngahap hiban lek namar ka kam galak ya palat namar ka ngapai gitu kijingnya keren hapok ke social media ki kala teng-teng kala alam kam ka pim don jo kata kijing syong kun banyak keren ya kur kejap banyak keren ki kha kiman markum ka jaj benriu betip beriu tip belai kum ka jaj benriu betip kur tip kha ka jaj benriu makamai la ka hok ni habban penek pensa ikini kinong tip nomor ba lada longkat balong dok artikel arp kunda jong constitution ka ai ka bor ka baklan ba ka para 3 jong schedule ka ai ka bor ka baklan ba ka dis council ka kasil autonomous dis council kala le ka babatam bawan ra ikani ka dengan setelah bentuk ipi ba manakah ni kawin lagi kendon hang ni kawin lagi kendon ba ong ba has given up her kasi being a kasi by in the form of writing by way of writing ni yo ya dismissal ya kawin ka case haga ba kita ki ba yo lok nakhar ki aijat akhar ki aijat suta ulok taman apa yang pokok pada ki kam makili nak kata kakur
Teh bakat du anda kata ke bayale ya ke kis kala klano te ki wan rai ka death certificate hang ta i sai ke dar ba kala ai jai cheu lo te ka kut kala kentai ya ka tu kala ai ka rai ka jongka ba ka ong ba kini kila kentai ya ka jing lo kasih ki jongki ka ba ka de ka wi ni ki kendon jong len jai ti nganget scam bagi pai ba hi kin perkhat janai kin perkhat bai ki bangai la ya keren ta si nomor ba phi in dala song set balat ya ka ke badai ka babu long shua man shua bat ndon sho ka jing pensong nong rem ka babiang te ka poi ka jing kulmar ban ka jing kulmar pada kan poi ka sanggama te ya kani ka bangi hapan pai ba mata hot ni de ya kanya kata te i jau dut hiu niu aja kpa mo tiu senrang tu ulong ngi papit na jangai kan ngi sengo ko mau tau senrang tu ulong bai hajrong kani katai to ya po ke Hindu ak do hapo ka riti dustur jong Hindu ro hajing sha menchua ya ka long kme hi ki kanya ka ba ka dei tang kamar kata kadai she is treated as goods and chattel tak ada bu Nehru Upandit Jawaharlal Nehru uhap wan rai ke Hindu marriage act uhap wan rai ke Hindu succession act uhap wan rai ke Hindu divorce act ban protect ia ke interest jong kentai aman mensuaru gi Hindu kila mencimlong hado ar lai ngot pimdei tangki muslim tandai daga Hindu marriage act badai la pelong illegal ni kata tamu wat hado mentaru kidan hi bari lok ar ngot lai ngot tak ada kani ka debate ya kani uniform civil code ka khor bah ka debate nomor beli ki ongba dangpun ki Hindu ro ki beri arngot lengot wala hang ni ro ki Hindu ke beyo lok kasih hang ni udon ka lok kasih sia Bihar sia UP udon ka lok sadi pada bagi oh te hi sekali ka wei ka jingma ka lomba marsin pen keti ya kan ko oman ban ai jai meka ban penduk no ya kan ka lineage kawan ka ap ka jingma sa uniform civil code pi lam dam dan kali ni cak nganong ipi ke bad yada ini ke banga ima menta ka long ba ya ke uniform civil code tu kim pentrai kam halor ke jong te sudan bok ba Supreme Court haga rai ke jong ka haga Regional Provident Fund Commissioner versus Shillong City Bus Syndicate kala keren syai ba wat ke parlimen ru kamla ban thau ain halor ke para 6 aga para 3 jong 6 pada po ke para 3 labu ikiniki ke banyada ke jai menriu ajik mi